Kublai pi berlok kibi ke janga. Pedang sumpah pi sajisin hapo jong ke nega channel ji lengba jong ke nega jehikai ya ke wepa ke khot na ka tin jong be. But mentang ila poi ha ke gospel kat ba kum jong o Matthias ko na ba Henry ka de khot ke ba at ko dai. An puli ka kum bakalong. Henry nga ong happy. Bawat o Solomon hak borom jong o baro shem lakup kum uwe nakini. U Yesu menta o beteng ya kini jehikai jong kabarij pangga jing kuslai but kajing compare but kesentu. Ukadau sya kesentu jong kebenthor but nangta uya nujor but usim ubakarau tam jong ke histori jong di khon Israel baru taulong usim Solomon. Hagitu ipor ki jong ki laragi kranj pangga spa shpangga jing bahabru shpangga jing gbadap karahai bonusen ki kedau dan ki pai sya Solomon. Dari kuat ban ya nujor banu bru balong kum kuta bonusin ki ong pai sha Solomon. Hangni u Jesu wong wat u Solomon hakata ka jing khrau jong hakata ka jing ruspa jong hakata ka jing bahabru jong don hakman jong usendi. Menta tungen pet ya kani ka tin jong blai ya ka we pa ka lain na kani ka khot. Kabenda ka menang ong nga ong happy. Sajisin hangni u Jesu ukran kum uta we ubadan ya takabor. Kum ngaong hagatu ki pakai dekat refer na kajing tho. Lani na kajing hikai jong kue kiwi parki no hikai lani kiwi parki rabi. Kan banuong na ong happy. Kani kajing kren kalong kum kata kajing kelim lani kajing kamba ulong uta ubadan bor. Ujisu ukran kum uta ubadar sisai kata kabor. Namar daladehi ulong uta unong thau unong penlong ya ke iki baro kabalalong utip ya kejing tau jong namar uhi u design ya ke wat lada kata dala kitin re da ka ba usyukan henre baro kilong ki bajanai ba to nang ta wong wat u Solomon hakaborom jong balai u Jesu ukrainish phang jong u Solomon kumbang ngong pimile namaga kerteng jong u Solomon ka represent ka theo ya ubru baru spak tam ubru ubala an penmi ka Bible ka yat ho ni ba ka hima u Solomon ka long ka hima ka balatan ka spa ka ksiar ka jimte but ki jingit nat ki bakrau ki jain ki nep but ki ek baremdor ki bat ki jingit nat ka bomla ban yanujor ki bru ki wan na jan bat na jangai ban sakhi ya ka ne ki jimkrau jong u Solomon menta lara don mano ba phong ya ki jain ki barem na ki baremdor nangta ki ba itnat na ki ba itnat tap hake histori jang berthai hake tu por de Solomon dan kinu ki sem dan kinu ki beru ki bala kop la phong ni ki bala im ya tra jim wadap kar hai kum usim Solomon nangta uong shem la kop ya kum uwe na kini Lara fi pai lara fi shimya unu usinti wakber. Lara fi pet benia ya korkom long jong uta usinti long kam itnat man ya kata join jong Solomon aga khet ka bakrau ko jong. Ka jim habru jong Solomon kawan daga daga jim persyang jong kibru. Daga jing peng ya jim pen slek jong kita kibru. Udan kenya kita ki syakri syukur kita ki beautician ban pen habru yo. Udan ya kita ki spa kerhai. Udan lut ya kita ki tiar ki kor ki bor ki babha naki bahatam dan ki bakor naki bakor tam ki barem tam wa ki pisa kalaban tin Henry usentiu uklemle am usupediang ekajing ai jomple kajing bha kajing nat jong u kawan na kikti jong unong thau jong ni kani ka penpau yang iba ka kam kajing tre jong uble kalong kham khrau ban ya kajing yo bar kajing mi kajing te jong ubru u Jesu u hikayangi kham jilu pan yausin lada uble usumar kumne ban pen itnat ya ke ki ba shipor kumusentiu klau tingila ban shenia ha uble ban sumar ya pe jing im jangiru lada uble usumar ban pen itnat ya ke ki ba mi tang shipor ki belong tang shipor kumusentiu tingila ban shenia ha uble hi ban sumar ya ke jing im jangiru ni penlut por haduk kata-kata ban persyang ban pen sengau pha ya ki bru daki ki bangi phong
Lade bangi persyawan impress ya ki way da ke ek bangi pong da ke ek bangi dar ni thet kin ya kita ki sabti ki barem dor kita ki juti kita ki code kita ki jing te jing slack bobonda hagi dur haga met jungi bar we man pen bawa sa perthe bangi long ki bhabru phai sa dong jong pi menta ki bru ki le stai ban pen iya ki we Henry ujisu upun kan mawengi ba ka jing itnat ka masisya kami nakaspa lani nakataka jindan ke jing em jongi Henry ka mi na ka jing sumar jong play ka perthai ka ongingi ka dor jong ka jing em jong unu bru ka shong ha ka jing ha ka eki ka ba upaw syapar naga por gi yo sngaw ba ki ong ya ka dor ka jing em jong bru ka paw da ka jindan ka jong la ka jing le jong Henry ujisu ong ka dor jong ka jing em jong phi ka shong ha ki kti jong play ukpa jong phi upaham kumta haka jaka bangin khuslai ya ke ek pau shabar shane hoble ubatip ya ke jingdon ke jing emuchumi lada ula ban pungkup ya ke sentiu da ke jingit nat ke bakrao ula roma pendap ya ki khon ki jok menta tungin pe sa ke khot ke ba laibo ngum ni lada ublei upun kup kumta ya lada ublei ti upun kup kumta ya uhur rengkeu uba menta ulong la shai la bret no yu ha kala warti kat no tam ye phi a phi ke baret kaching ujisu menta upun kala ya gane ke jimpen i shaka ek ba kalongkum ke jimpen ting phi upun i yangi ya ke jigit nat jong ke sentu mentapat wilam ni shaka jim ya ke jimut jong i sha ke jinong temporary jong tau sentu pai lain menakong Ong nu lada ublei open kup kumta ya uhur hur kamut plang harengkau menta to kimi ya ke ege ba itna bhanne pe hangne mano bala penkup ya uplang lene ya uhur ujisu ong ba kini ki sentiu kim penkup daladehi ya kata ke jitna joki riwong ublei te open kup eki uwe pa we usmtu ba itnat uwe pa we uplang wami kawai pa kawai karong ka ba itnat jong kamariang kadai ka jimpen kup jong ublei kadai ka jing trei kikti ki jong ublei kamariang kam syam la itnat da ka ba shujar kat Henry ka pen pau ya ka jing start ka jing shampang but ka jing ia jong unong thao jong ka nang ta ong uba menta ulong la shai ti la brand yu hakalawarti kanika ki plang lene ki sentiu klau ki wadan ha Israel ki don ya jig im balangkot ba kadaw yaki denge ba he yaki sek ba Henry kadaw ya ka sentiu ki ba metang shipor ang shi ayam but hadinanta ki terkong but way ba kita terkong ki bru ki lum ya kita ki plang ya kita ki sentiu bar ki pendon kami ki kum ki ding thang hagi de pejo ki ujisu mta open kan mawengi ya ke lingkot ya ka jing lengkot jong ka jing im jong ki uang menta ki im kumni bat kilong ki ba itnan ba Henry lashai ki jano Henry watla kata ka jigit na juki ka netang shipor uplay udang kami ban penkup yaki da ka jigit na ka pakraw nang tawong kat no tamni yapi kani ka khot kalong ka pedang jong ka jika jong ujisu ha ka khot ukran yaki eke ki barit shaka eke pakraw lada ublay ukmi yaki phalang lada ublei ukmi ani upek yaki sentiu lada ublei upun kup yaki lom ki them ki khlau ki betap ki madan ki sendrang bat taga jigit nat ki banet tang shipor kat no tam ya phi yanga ki bawrashna dagi kiti ki jong u haka dor ko jong u hi bangin represent yu usha kapar thai ki bala yo ya taga jingpen im lengba u khon jong u phi long kham kor ban ya kita ki sentiu hathem bat ki madan ki phim de tang owe na gi jing thau jo en re phi long ki khon jo ble la dau ble unom glet ya kita ki phlang hamadat ya kita ki sentiu da shisha unom glet ya phiru kum nang ta wong a phi ki baret ka jingin ujisu upen kut ya ka ngi khot da ka jing pen bek la ne jik ka jing pen kala ya ki bru bakin la ban kala ya ka jim ki wong a phi ki baret ka jingin kimi hang ni uklem ong a phi ki bomdon ki jingin henry wong a phi ki baret ka jingin ka jinge kam long ba ki nombo chung kim don ka jingin
ki dan hi ka jingai Henry ka jingit jingki ka long barit hagan urang ko pol wangi khuslai ka pensho yangi banngit baka jingai jingki ka long kham kharau ban ya ka ta jingkular chomre mu jisu upen kan mau yangi ba ka jing khuslai kampan pau ya ka jing kharau jong ki jingai ka jong Henry ka pen pau ya ka jing plot lani ka jing rip jong ka jing shania ka jong ka solution lani ka lat ban like kamde bangin sangen no ya ka jing khuslai jongi Henry ka lat ban like kalong bangin san na ka jingek bangin kan mau u blei u pa jongi u ba panen kumta hakan no ko por la pendap ya ka donot jongi da ka jing ting kan mau ya ka ni ka wei ka jing hisha u blei u pon kup ya ka maria u blei u besar ya ki sembenek haga jukur kom u blei un khmi ya ka jing jongi haka wei pa ka begaski u blei umbon kam hadu kata-kata ban kelet no yangi lani umle ubon kam haduk kata-kata lani ombon kam haduk kata-kata banle bambana yangi ukpa jumpi ba baneng u ap kumta lani phakin de tok shagani ka jikai u jisu u compare ya ji imjing ba kita ke simbeneng balang simple ba nang ta ba kita ki simple wa kita tu balang simple ba unum kadau sha kita ke jing take ba phala ya kita ke jing long jong ka paneng u klem ayegi ya kanuksa ka jing ne jong berthe ha sun lani ka jing ne jong banai hasun kumno banai rotate ya ka berthe kumno ka berthe ka rotate was ya ka sni u khlem bata ya kita ke ekin re u ai yang ya ka nuksa ya ka ek baret na ka bertap u sentiu ke simbeneng ki balong ki bang bon sini ignora ka jib jongi henry u play u ai ni ya ka nuksa ka baret na bertap u play u pet na ya kata ka ek ka baret na ka bertap ya kita ke sentiu ya kita ke sim kajing keli galong hatu ublay unom pek kumyangi kumta haga jaga bangin keli kajing keli hatu ublay unpek kumyanga keli de hatu ublay umla ban kemi ya kita kajing thau jong uhi kajibab kalong em ju fail ban pek ya kajing thau jong ju fail ban kemi ya kikon kichong ngin pengkut ya kani jikai ngin second ipi lashai haga de khot pabalai pawe kada haru utak por nagmata kaburum jong bleh tungin ola